Kau tenat ka koi kia ka sorkar jela kalabu ka jing maham bat kentu ban ambam klumari kitit klau namar kila ban bu ka jing ma ka bakrang namar kidan kijat tit ki badan ya kabi ka baklan bat kabala ban penshitam joria ki brio. Now kalyang ka Director of Health Services MCH and FW kam Joint Mission Director NHM ka sorkar jela lingba ukerwa ka pentip ba ka State Surveillance Unit jong ka Integrated Disease Surveillance Program IDSP kalalap ru baki bakum kini ki jingja ki jukam jia ha ki benai liur kata nadu ubenai jemang hadu ubenai risau ha uni usnam arajar arpau sao kat hadu mentai keladan hadu arpenyo teli ki jingja yo bi lingba ka jingbam ya utit klau balong bi bat kalong ru ke bas ngusi ha ka ba hadu henyongut kiladu no yala ka jingim kani kala kham kiu habayanu jor bat usnam arajar arpulai ha ka ba kiladan hadu sapo teli ki jingja handre amsham ladan ki bayam kidak kishin lingba ka jingyo ba mi kitit klau ki balong bi kalong ka jing thot ha ka po ka jing pang ha ki dok sa bat pri ha ki jingja ki bala kham jor kadan ka jing thanrang ka jing mi isap ka bajor ka jing ruma bam tip brio bat ka jing shakta ka balam sha ka jing snew jong udok nut ne liver na ka benta ka jing shngan la ajing mut ban ker na ka babam ya kitit klau kham tam la da arta tien la ne dan jing tep ka batikna ya utit uba ki khen la kentu ru ban long ki bahusiar ha ki jaka balit ban khet ya utit namar ki dei ki balala ban kejet ya ka bi na ka mei maryang